Kibor distrik kari Bhoi, harangkat ke jingi trailang bat kibor pulit, hendak ke sengi ke nyau trik jumang. Kila penlong i jing sam face mask ki paj ba hakalang ki benta jong ko sor nongpo. Lembak ke sengi ki brio ne kibor distrik bat ki pulit kari Bhoi. Kila Pynsngewthuh ru ki paj ba Halor ke jing don kam bakin deng ki mas, baru i social distancing nang ta ban saj bhai ki kti bat ki wei. Ki brio ne kibor distrik ki kentub ki kong F lakyang bat ka kong H nyauta. Ki badai ki EAC kari Bhoi. Kan ba na ki pulit ki kentub ba PS Marwen. Circle Inspector Kanongpo Police Station uba N Walang, Officer in Charge Kanongpo Police Station lambat kiwe. Passion na kalyang to District Administration. Bahan Pynsngewthuh gibri ke jing don kam jong jing deng ya kama. Kada kimi ki jat mapai ba. Bada ka juga por bakin maintain ya ka social distancing. Ani jing jinga iwe ni iwe farma ko bashi bitari. Di bada ka juga por ni ya Bahan Pynsngewthuh gibri ba ka jing sakti kalong gede ka bakong san. Di kini line kata ka jing deng ya kama. Kajing maintain kita social distancing, but kajing sakti hari-hari, kadai hilat ban yada nak kajing pang lam COVID-19. Ikani rika sim kadai kamau jam kita sim nak kalian District Administration, agar jing rai lang bati police langga.